Blake vlog jangan saya sin pada hari ni ke video jangan apa yang sebaik pi ki baju pej baju kesan yang nak kapor tengah ngawan hari ni ke video nak bentar jang ki kat tu kat ni ki perlok ki jangan ki pangaya kendu serum seneng bat ki deru ki perlok ki jangan ki baju teks ki baju phone yang ki bohong yang aku ni ho ngitip ki dei i kesan pra mo te henry yaman ta ka kanti HKM ni ke bai election bali pimjit no reya uni u Dr. DRL nong light namar ba udei u bana ka konstituensi ka jongi hi bat udei ru ukur ujat ujong pi udei ukur ujat jongi mo te ngadon ban ong tangkat ni bat ngadon ban pensyai tangkat ni sekini ki perok ki jonga banga ka jingjit nong mi khmat ka jonga ngamjit na ka benta ba idei ibahayang hasem jonga ngamjit tang na bentai bi ide perlok jonga ngamjit tang na bentai ibade i para senong para thain para dong jonga henry ke jingjit nong mi khmat ka jonga ngajit na ka benta ka tai kala wei jong ki khun ki ti ki jonga namar balai ngo ong ye pi kumta namar ngi yu i ya ka jing senchar jong ka jing ya pher ba ka jing senchar jong ka NPP bat jong ka VPP ngan pensai ye pi menta ka jing senchar jong ka VPP kalong kumnu pin yu i tang saumut ki MLA ka ke bajia ka ke jingkala bat PUE mentah ka jing sensar jong ka district council ka klilot ki bari bat ka ai jing sngan ru ya ki pardo ki parasnam ki jongi balinga ong ye pi kumta ba ka ai jing sngan ki pardo parasnam jongi ka district council pitep namar balai kayu salang pilatip nado balik mi nak do balik pej balik cuma balik yu kejat UCM jongi hapo jong ka district council kini kita khar hang thi menta kila rit men siam bah kim long shu ko men shwa ha kapor bak dang sensar ki wei kita khar hang thi apo yo salang hu ha ki bom ipateu ki pasu kemen ki pasur khi ki pasu sudapit ka mesim ka jing khu samrkhi ka mesim ka jing sngo hanga bet bakim don re kata ka mesim ka jing buram ya utrai muluk ki buram tangi kitu ki ba ai wa ying henry ki wei te em henry na do balik mi UCM ujangi mentai kini ki khar hang thi ki larit mesin kat ni namar balai mentip ha kanu kapor bangin sasak kendangan sasak pret nang ni sasno ka district council hadu kata kala ajing sngan yang i paradok prasna te balai ngam kersan ya kan ya kata ka parti ka bala ajing sngan ya kari berkajak pendrium dei ban perkhat tang ya ladi simet te Ndi ban perkatanya la di simet tang mangla sngan mangala biang ki wei ki madia dep ki madia yap kajing kasibut ka jongi ka dei ban perkat lang ya ka pateng ka jongi ka bandang wan bat ikini ki kini ki marjan marpa ki jongi ka jing mentoi lang ya baro mde ban mentoi tang simet bat balai bangam kersan ya kani keseng NPP haswa bakan kini ya ulakam sensar hapo jong ka jalame khalaya ka ka ba maki ki kran bat ngadakan mausa adu mentala da pim kan mau syuru pila ban pej hapo jong kin niki news channel ni pila ban wat hapo jong ki kot khobor ka ba imadu prustun i ong ka thong ka jongi ladangi wan hapo ang ladangi yo ban sensar ya ka jala mekhlia ladangi yo ban bat yo lakam sensar ka thong ka jongi ka baning kong ka dei bangin pen pej uput usam bat yak bangin pen pej bat bangin weng marlor yak themator ten rek ka bajia bat ka bangi yo i menta sei utau put usamu jengi la long kumba wei khna ukran kai ya ka wei kanong hikai ba kanong hikai ko ong me ha bandro ya ka map jong ka jala meghalaya uni ukhna wong gumno mes ngate ngam nang bandro ya kata ka map jong ka meghalaya menta namar balai ba ka asam ngam tip temes hadu ka no ka asam kala keni ya keni ka jala ka jongi kala keni lo di uput usam jongi hadu hangnu to put usam jongi la poi ru ngam tip syu namar bu menang bandro ukran parsino umtama ukran ka no kumtai kata kamis te kata kamis ru kadon hi ka jing perkhat kadei hi tang balong kata kamap ka ba ki phadro pat kap ki phadro ya kata kamap ka ba kumbangi le skul mangi min suama ba itu imap ilong kumto te idon ru itu idot sejrong kumto idon tanat kumto te ngintip syu pat mentai itu itana ru idang don em kitu ki balong kumto ru ngintip syu hadu hangno kila kalapoi ba kani ka jela asam kelawan ban keni yunu uput usam hadu mentam parla ban penbej hae ru ki paradok parasnam ki jongi ki basa ki than kaput ki kelasok pedung
Kai ka baka sarkar jungi kale. Hadu mentah ki klamyo ka jing pisar ka bahok. Sedu sa lapangap ka ju, sedu sa langpi ka ju. Ki klamyo kata ka jing pisar ka bahok. Bat kani ka tham motor. Kai ka baka ni ka tham motor pilai i. Hadu kat no. Lada kitu ki bam jupoi ban ya lenti nang tu. Tetep hang ni bang ni thu ipi lada ngi ya nang tu hakapor men sngi kini pek polo kat ni hakapor men mit lai i kum bakin bami ki breu na kata kadang ngam ju khamnut bahar ban ya lenti nang tu men mit no lada ngi mia bun ken ngam nut re ban ya lenti da mit nang tu tang men sngi wada men sngi ru ki pek polo ka bahe kan ni kat ke polo masih bek ki pek kisngo bakani kacaka kani kacaka kala debe kacaka ka jongi na mar sarkar kala ai mon palat iki nadu bah huri hura kum to ma kala bo deki pulit kala bo deki SF10 kala bo deki BSF ru imat haba kita ki pulit ru ki ba isir kai bagi yang to ban yadai gitu ki batang kat ne kajala jongi ka bahe kat ne gitu tangkat itngat handrai kelala ban bu pulit kat tu balai sa langpi balai sa lapangap balai sa blok 1 blok 2 himla ban ya pak pulit kat bayi itu motor hang tu hana hadu ban da bu pulit kat tu himla ban buang kata kajing kular kajong kani ke sarkar haswa bakan kene yu lam kam sensar nakakti jong u doktor mukul hadu mentaki klem tari kami ai ruam teng gumnongin kersan gumnongin ai kata kajing kersan kejungi kani ke sarkar kejungi ka bubu jing ma bhaingi hana wan rai ka roi ka par wan rai ka hotel wan rai te kasino teman ai pat yang kita mar sai pen khana ki samla kejungi ki belanang la start ki hun trai ban sai pen khana hang tang bad itulap ibarit kimban se ki hapan mi na kejela kejungi ban lech sapar jela handrai don kat tu kat ni pat ki bakan tho ana ki samla kejungi ki ong bangim ngim don jam tadi hok ite beki ong bam don kam don jam bapli ki khna ki bala tri sistem ki bala tri minot ah kajing pule ke jongki kila pas ki kerdan ki bahe kila pas kerdan doktor kila pas ki kerdan engineer kila pas kumta tertan ma te kin wan tri kin masak pen khana kin wan im itu la basi phokat san hajar hatu perkhat se kajing lut ke jongki ha kapor beki pule kap nolak kat no klur lada ki kemi ki pakin khanya kata kajing lut kajing ki khon hadu bakin dal pas lut imla shu ban khai henring kin wan tri ita isan hajar si hajar itu lom ibahe ru khat san hajar perkhat ya kata balada ngidon ki khon ki ti ngi hab ban thap ya kabot kajungi lingba kajing kit kli kajungi bangin shu thap bot tang na ban ta bangi yo jing mentoi simen yo itu bisa besi khat san hajar ngene kemen itu kamla ban long gumta ngi haban perkhat ru iki khon ki ti bar kajing mentoi iki khon ki ti jongi ladangi pa skul ki khon jongi sanu kin poi lada pi hun baki ladangi pa skul ki khon ki ti jongi ladangi hun ladam yo kam hang ni po jela jongi kin mat dia lek train no sabaru ta kate kabiang kata henrai ngi ki kemi ki pangim hun te biki khon ki jongi kin jangai na ngi ki kemi pangi kwa hi bikin don hapo jong ka jela la jong bikin train lada ki jangai makanaru kin jangai e tangkat no 4 kilometer kindon haka jala jong ban laj na kajing sha nyoben na kajing sha yu roj pi i ki samla ki jongi ki balai tre sabar jala kilom kumno ki sha yu ki sha nyon adu kata nomor balai ba ki wei ki jat ban rio ki he pa ki yu roj ngi ki rit pa tena kata kadau ngim kwa ya ka sarkar ka bapen mentoi tang ya ki bar jala ngi kwa ya ka sarkar ka bapen mentoi yangi ki paradok ki parasnam bat kumjuru ya UMP ujongi ngingim tep re uto UMP jong ka NPP unyo akran sikenta ngingim tep re ya kata ngila ahun kat tu kacing kran jong doktor Riki kat tu ngila ahun tingin kerpat ipi ki perlo ki jong abengin sobhaban yaine ha kacing kersan upra bat kitu ki mampat kersan ru sobhaban ajing kersan ya ka WPP ha kan ki kenti pensi i ki kam ki pa ka WPP kan tribe yang nang ni sakmat te kublai sibon ngen saya kenduk pada ha ka WPP